Ka jingïoh mudui na ki khynnah pule halor ka jinglong jingman bym biang ki jingdonkam ba kongsan ha National Institute of Technology, NIT, Meghalaya ha Sohra Campus, ka la pynlong ïa ka Khasi Students Union, South Khasi Hills District Unit, ban hiar leit jngoh ïa kata ka campus ha ka 18 tarik u Lber 2025. Kum ban shu kdew ba ki khynnah pule ha kata ka jaka ki la pynlong jingïakhih ha ka sngi ba la dep ha khmat ka Administrative Block Building, namar ka jingbym biang ka bam, ka jingbym khuid, ka jingbym don ki jaka kilan met na ka bynta ki kynthei, ka jingbym biang ka bording electric, ki jaka leit bar, ka um bad ki jingtei ba itor ti kiba jaw um wat na ki jaka ba pynïaid wire electric. Kane ka jingïakhih ki khynnah pule ka dei namar ka jingleh mynthi u director, wat hadien ba la dep ban phah jingthoh sha u. Shuh shuh ki samla pule ki la kdew ruh ïa ka jingbym don ki lad jingïarap kyrkieh haba pang ba shitom, ka rukom shet bam ka bym khuid, ka jingbym biang ki network internet bad kiwei pat kaba pynsohsat ïa ki khynnah. Kum ban shu kdew ba ïa ka NIT Meghalaya la pynkynriah na ka jaka pule ba shipor ha Shillong sha Sohra, kaba dei ka permanent campus, mynha u bnai Kyllalyngkot mynta u snem. Ha ka jingleit jurip ka seng ha kane ka sngi pat, nyngkong ym shym la shah ban rung, hynrei da ka jingwan u Bah Ribok Star Diengdoh u president, ki dkhot ki la rung beit shapoh katei ka campus. Ym tang ki jingduna ba ki samla pule ki la kdew, hynrei ka KSU ka la lap ba ki bar jylla kiba ïoh pynïaid ïa ki canteen ha katei ka jaka pule, bad bun ki security guard ruh ki dei kiba na bar jylla. Shuh shuh ka seng ka la lap ba ka don ka jingai form ha ka dur ka undertaking ba ki khynnah pule kim bit ban pynlong jingïakhih, bad halor kane ka seng ka la leit wad ïa u director, hynrei um don satia ha kamra treikam, bad kumta ka seng kan sa leit ban ïakren biang ha ki sngi ban wan halor kitei ki bynta. Ngi kum ka KSU South Khasi Hills District, hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingujor kaba bun ha kaba ïadei bad kane ka NIT hangne, ha kaba bun na ki kam kiba u Khasi u la lah, hynrei bun hi na ngi, bun ki Khasi kim ïoh kam hangne, la ka dei ha ka liang canteen, la ka dei ha ka kam jong ka security. Ha kaba nyngkong haba ngi wan ha kane ka jaka pule, nyngkong ka la don ka jingpynbor ha kaba na ka liang jong kane ka jaka pule kim shah, u bah heh duh jong kane um shah ïa ngi ban rung shapoh. Hynrei hadien ka jingkren bad ka jingpynbeit, ngi la ïoh ïa ka lad ban rung hapoh. Na ka liang jong ka seng, ngi la ïoh ruh ka lad ban ïakynduh ïa ki khynnah pule kiba dei ki para doh para snam jong ngi, ban ïakren, ban ïaphylliew jingmut bad ki halor ka bynta kaba bun. Hynrei hadien ba ngi la rung shakut, hadien ba ngi la leit ban jurip hi la ki jong ki khmat, ngi lap ba bun ki kam, la ka long ha canteen, ha kam security, wat ha kam security ruh san ngut ki dei ki bym dei na ki trai ri trai muluk. Na ka liang ka seng hi ngi sngewthuh ba kano kano ka kam kaba lah hi da u Khasi, kam phi la da u dei u Bhoi, u War, u Lyngngam, u Maram, ngi skhem ba ka kam hi ba la lah da u Khasi ngin ai beit ha u Khasi. Te ha kaba ïadei bad canteen ruh ngi la ïohi ba tang i jaka ban die sha ruh la bun ba ai ha ki bym dei trai ri trai muluk. Te na ka liang ka seng sa shuwa ban phah ka kyrwoh ba shai ba da long sa kaba kumno kumno ruh, ki kam kiba la lah hi u Khasi ngi dei ban ai beit sha u Khasi. Ha kaba ïadei mynta ka sngi ruh ngi la ïoh ban ïakynduh ïa ki khynnah pule, ki para doh para snam jong ngi ba pule hangne hapoh NIT, haba ïadei bad katu ka undertaking kaba u, na ka liang u director u la phah ïa ki ba kin sign ba kim bit ban don ha kino kino ki seng bhalang, ka dei ba, bad ruh ba kim lah ban ïakhih la ka don ha kano kano ka jingeh. Te na ka liang jong ngi ka seng ngin sa shim noh shen ïa kane ba ngin sa buh noh ïa ka memorandum ban ïakynduh bad ïa u director ba un weng noh shisyndon ïa kane ka jingpyntieng khoh tympan ïa ki para doh para snam Khasi jong ngi ba pule hangne, khnang ba kin ym ïoh lad. Na ka liang jong u, u la pynap ba kin ym lah ban ïakhih hangne. Na ka liang jong ngi ka seng, ngin sa shim khia ïa kine ki taïew ki ban wan. Haba thied, peit bha ïa ki shap, ka shap plus F. Ka plus F? Ha ka bam ba ngi bam, duna kiei kiei kiba tei ïa ka met. Namar kata, haba thied u atta, u khaw, ka mluh, ka umphniang, ka dud, peit ïa ka shap plus F ha ka jingsop. Ïa ki nutrient kum ki vitamin bad ka iron la ai khyndiat bad da kaba thaw bha. Kam ktah ïa ka dur jong ki marbam, ka jingmad lane ka rukom shet ïa ki. Balei hi ban ai kita? Ka don kawei ka jingmyntoi ba kongsan. Ka koit ka khiah. Ka nutrition ba kham bha, ka jingim ba kham bha. Pyndonkam da ki marbam ba don ka shap plus F mynta ka sngi. La wanrah sha phi lyngba ka office jong Commissionerate of Food Safety, Meghalaya.